Ka jingpule na ka kitab nong bishar ka nong ka bakhatlai ka dakhot ar hadu hinyo pat ar pusaw hadu ar pusan. Tila don uwei ubreu na zora na ka jait dan ubakarteng umanwa. Ka tanga jung u kalalong ka balengki bat kam don khun. U angel utrai ulapau hakata ka kentei bat ulaong haka. Hapet pilong ka ba lengki bat pim don khun. Henry pin sapun bat pin sakha ukhun. Namar kata tole sumar. Waju di wan ne kanu ka jindi ka bakhor but waju bam ka ei ka bom khun. Nabada shisha pin sapun but pin sakha ukhun. Wat pen day sirti ya ka kli juu. Namar ukhenna unsulong unasir ublei nadu dangkha. But unsas dang ban pellat im ya ka Israel na ka kti ki Philistia. Hangta kata ka kentei kalawan ban yathu yaw tanga jangka. Uwei ubriu ublei ulawan shanga bat kadurkmat jung u lakum kadurkmat u angel ublei ulalong uba ipi. Ngamshem kli ya u nangnu ulawan bat shem yathu hanga ya ka karteng jung u. Henry ulayathu yanga pinsapun bat pinsakha ukhun. Kumta wat di wan ne ka jindi bakhor wat bam kanu ka jinbam ka bom khuj namar ukhenna unsulong unasir ublei nadu dangkha hadu kasngi ka jingyam. Tigata ka kentei kalakha ukhun bat kalakhot kerteng yu usamson. Ukhenna ulasan narangba bat utrai ulaker khu yu. Umensim jong utrai ulasdang ban pinki jingmut ha kadara udan hapdeng zora bat eshtaol. Ka ktien jong utrai. Kasam hinyo puwei kadkhot lai pun riu bat khat hin riu hadu khat hinyo. Tulong ba me umausyang bangandri kakut baklan ban pen im yanga. Namar milong umausyang bat kakut junga. Tu penat yanga kublei junga. Na kakti uriu sniu. Na kikti daka jong uriu runar. Mame ko try milong kajinkermen jonga. Kajingshanya jonga. Ko try nadu dang samla. Hame ngala shanya nadu dangkha. Nadu kpo kakmi jonga melapsa yanga. Kumta kajingyero jonga. Yame shilenter. Ngan yero yaka borba jome. Ko try ko blei ngan penbana yaka hok jome. Tang yaka jome. Ko blei nadu dang samla bila hika yanga pat nga dang penbana yaki kam phela jome. Ka gospel kat kum ulukas bukhuj lenong ka paningkong kadukot san hadu arpusan. Men ba u Herod ulalong sim ka Judea ladon wei ulingdo u bakarteng u Zekaria na ka kinhun letniam u Abija katanga jung uru ka bakarteng ka Elizabeth kalalong na ka jait u Aaron. Baro arngon kila im ka jing im ka babha hakmat ublei bat kila rakhe bha ya ki hukum bat ki ain baro jong utrai. Kimshim don khun don kti namar ba ka Elizabeth kalalong ka balingki bat baro arngon kila no karta. Hakawai kasngi u Zekaria u dang shakri kum ulingdo akmat ublei bagadei ka pali jung u. Kat kum ka dustur badei ya kilingdo lahap benta hau bentang jing ubi halor kaduwan. Kumta ulalet rung haka temple utrai katba upat ba udang duwai habar hakapor thang jing ubi. Te u angel utrai ulapau hau uyeng ha kamon jong kaduwan jing ubi. Haba u Zekaria ulayo i yau ulapisa jingmon ban ulating. Hangta u angel ulaong hau wat ting kok Zekaria ublei ulayo sngo ya kajingduai jungpi pat katanga jungpi ka Elizabeth kan sa yo khun pin sa ai kerteng yo anes yu. Kat no pin sa kamen bat sngo suk bat kat no kinshat kamen shibun ki wei pat anda lakha yu. Unsulong ubakraw hakmat utrai om di wan najindi bakhor nadukpo kakmi jung u sadap da umensim bakhuj. Sa pen pai biang yabun ki Israel sha utrai ublei jungki
Blei hi yalam yu panlong ubaklan bad ubakraw bor kum Elijah panpen Yusuf yang ya ki kpa bat ki khun panpen phai ya ki riu tam sneng sha ka jingsta jong ki bahog bad panpen kre ya upait babin ya utrai Zekaria ulakili ya angel kumno ngantip ya kani nga ngalatem men bat katanga jungaru kalayaw karta ngalong Gabriel la juba angel ngayeng hakmat Blei ya nga lapha ban yathu hapi ya kani ka khubor babha Henry namar ba phimshem langet ya ka khubor junga kaban sa urlong haba labyang kapor kaya phin sate uthel li phin omlat krenshu hadu kata kasngi ba sa pendep ya ka jingkular junga kipait ba kiya ab ya Zekaria kidas ngowlingo bale uslem kata haka temple anda ulami shem light krenshu kumda kilas ngothu ba ula yoi jing ithu pau haka temple ba shem light kren wat shikentien ula shu aidak haki da kikti anda la deb kapor shakri jungu haka temple Zekaria ula let pai shalayin Hadin kato kat nepor katanga jungu ka Elizabeth kalapun khun pat kam shemi na ying kumbasan benai khadu khatwai utrai ulale yanga da kumne kalaong ula pelait yanga na ka jing nyo ben kibrio ka gospel jong utrai